Karibhoy dorbar ka bansa kenjo pura Jakarta ka ban riu phosnem hausnem ar phosan bat menta kadang jam show maumer basan pinyo snem kabala seng nadu usnem khat khandai spa an riu phosan kandang klain shushu ka jing shakri jongka hadin bagi khat wengut kinongelam bala rangba bat ki bala shong thait no na Karibhoy Youth Federation RBYF kila penyeso no ilade hapo ka jongka Kajing penyeso jong kitei kinongelam barim ka RBYF kilongkum kajing buram markeliang namar badai Karibhoy dorbar kabla suj lashor ningkong ya ka RBYF hakisnam khat khandai spa nyopu khandai batla banong ba Karibhoy dorbar kalong kakme ya ka RBYF hadu kini kisngi Kitei ki khatwengut kinongelam barim ka RBYF lapdiang sobha kum ki dekhot bapura jong Karibhoy dorbar dauba RB Shadap Presiden rengkat berkejing sakhi kinongelam Karibhoy dorbar bat RBYF khnang ba kindang pentulun shushu ya ka jing shakri hakikam penroy bat ki wei kam haka imlang ka salang bat ki kerteng jongki latep kum uba FM mau phniang ba Doris Sulain ba Morris Lingdo ba PM Namsau, ba Rocky Kella, ba Dipshon Rintathiang, ba CGR Singli, ba Ker Bhalang Shella, ba Friday Jalong, ba Dilip Kharkrang, bat uba Ronus Mayong. To kublesi bone ya phi ki viewers ki jongi kane kesngi ka ba ngidon hangne kum ka Karibhoy dorbar kade kesngi ka ba kham kerpang ha ka ba ngilala ban priang ya ki khatwei ngut ki riu rangba ki riu don buram jongka Karibhoy district ki jongi ki ba penyeso yala de cha ka Karibhoy dorbar hakisnem ki ba mensua ngimjule ya kane ka rukom ndai kane kade ka jing sedang ki jongi namar kini ki riu rangba ki bangamla banjer ki ba fisatip langba gitu ki list ki bangin saai ki de ki ex president jongka RBYF ki de ki ex nongkit kam jongka RBYF bat ki wei ki riu dan buram ki bala penyeso bat ngi mentakesngi hadin bagi yoi bakal Karibhoy dorbar ka donkam benang penklanshu ya ki terpeng ki jongka ngila persyang mentre hapo kini kisnam ki don sisa ki jing hiar ki jing kiu ngimla ban len kata ngi pla khmat jongpi henrei hapo kini kisnam ngila persyang kato kene ki kam ki bangila peni bat kini ki lok samla rangba ki kwa banyanang penklanshu Barkane ka jingwan jongki hakane kasngi kalong sisa ka bor ya Karibhoy dorbar ka sistem ka bangile aki snem ke bamenswa ngi wer ngi khot kat ki bawan hende menta nang nei sakmat ngi da don da ki membership form ke banginda room da jinglong member mangi baro ki ba larim ru ngin hab bandrung kumkit khot syakane ka dorbar langba ki form ngi don ka arkerdan ki active member bat ki associate member te kum kalong menta nang ne sakmat ngin sedang no ya kane ka enrollment drive ya lagi dekat jong Karibhoy dorbar nadu kinong kit kam ki badan menta bat ya ki wei ru shwa ban kut kane ka snem bat haka next stem kinong kit kam kinong tre jong Karibhoy dorbar ki dei ban long tang ki balalong kit khot bapura ki balarung lang ba ka form kita ki dei ki jing pensyai bat ki jing pentip lang yang ibaro bat haga juga por hang nengi don lang kini ki rangba ki balai penyeso ban ngi hapo ka jing alam jong ibadu FM mafniang u presiden barim jong ka RBYF u bala initiate u bala penki ya kan ya KLR bat menta kasngi idon kat bat ngi hang ne kila yo ka jing kren bat haga ne ka por nga subha ban ailat ya iru bin ai ka jing kren hapdeng jongi haga ne ka por henang ba ki pajba nong chong chnong hakadong bai jongi kin tip kin yoi ya ka ke jingmut ka bangi khot ya ka ni ka jinglang hak ne ka sngi bechubu president kumjur ki members be don kat hak ne ka liang ya phi ki electronic media ko kubo ni kene de ka sngi ka ba dokumen sikede ka ba khatwengut na ki member ki barim jong Karibhoy Youth Federation ngila peneso yala di bat Karibhoy dorbar hakane kasi bat ni sungu sikadi ya Karibhoy dorbar hapo ka jelam jong ba RB Shadap bat kila pedang sobha ngi hakane kasi
bat ka jingrung jongi ban penisok sya kari boy darbar kalong bat penklan ya kari boy darbar ba mangi barok kan wengot kebadai ki berkemarang ba ang nay dan ba Morris ba Pal kidan ba Dor Sulain kidan jong ba Dep ki jong ba Dilep karang teten kan wengot kum ki kemarang ba ki ba klaim ba ki ba jupin klan teng ya kari boy federation hang to kapor mentangi don hang ni hakaba ngin kesan met bat sem na kabanta ka jupin klan ya kari boy darbar ka jikwa jongi ru kalong ba kiweru kinwan man peneso yala di bat ngin pelong ya kane kari boy darbar ba ye ke jongi kari boy darbar ka ba klan bat kari boy darbar ka ba don ka bor haka kulisbut